Ka kynhun ba kynthup ïa ki seng trei mynshuwa na Tikrikilla ba la tip kum ka United NGOs ha ka 20 tarik u Jylliew ka la mudui ba dei ban pynduh jait noh ïa ki jingbuh be-aiñ ïa ki karkhana ot dieng ha katei ka jaka. Kane ka kynhun kaba kynthup ïa ka Nick Samso Garo Community Organization, ka Center for Environment Protection and Rural Development, ka Federation of Achik Freedom bad ka Achik Conscious Holistically Integrated Krima, kaba ki nongïalam jong kine ki seng ki la ong ba ki briew kiba buh be-aiñ ïa ki karkhana ot dieng ki pynjot ïa ka mariang bad ki khlaw kiba tap ha kane ka jaka. Kumta na ka liang ka kynhun ka la phah ïa ka jingujor hapoh ka section 41 jong ka Indian Forest Act jong u snem 1972. Ian jogidar biapni ong·a. Da·o machine tekgiparangko da·o department-ni mandeko rimbaimang. Uan da·o maiba nikaha spot-o.